Kani kadai ka rekom perkhan ke ba penrung menta u Israel ha u Joseph bat ka ba ka jingkar ku ka ba hiar pateng menta pada syakiniki ksiu ke jumbo. De kala ya pher bha na ka ei ka ba u Joseph u perkhan. Ka pen phai wak em ka pen phai ya ka rekom song tu ka jumbo kai. Na ba na kitu kile nong ki sekwat di kitab Genesis de u blai lo de bu em ki jingkar ku ki ba kin salong ka jat ben riu ku bun pa. De kani ka di ka wei Kemudian ke jingkar ku syakataru. Jadi ban kersoi bat ban mi hi nak sintur jong kini ki ba ai jingkar ku. Tang ba ka telong jingkar ku ka kersoi hi na u belai. Kemudian lai pai tikin itu kat ke syakmat. Di katu ka jing berap hadin bat ulabu yau Ephraim Hashwa manasi kani kam nem dai benang problem. Kam dai ke jing la siliang yino inoru. Namar baro ar ki don hi hakalenti jong ka jing nangroi nakasengkai jong ki umsimdan manu manu batukut no kapateng ndai karoi di ladabu yu manasir uroi ladabu yu Ephraim uroi kam dan jing phari ai kani di dai hang ni kumangi lai kren na basdang la ya ban an ban biak ni baka jing so thu shpang jaga jingkar khu ka dai bar penyar ke jing bat berkat jang ini ban om sakut ki ai ki ba kum kado ni dan kam Hendry ke jing thu ke jong ublehi kalau ban penroi ya kan ke jan penriam tidak kata kan yarap em ni ru Dengan jam syuk kat hot ke ufuai. U Israel ula ong ru hau Joseph hakmi ngan siap no. Henry ublay unong ringkat bat pi. Bat unya lampat ya pi. Syakari ki kpa jong pi. Kanir kau wan lam lang haka kentin kerku gilau jong ku na. Marba u Israel u kpa jong Joseph. Kuran halau jong kuon. Atau kita kitin masdang kasyai na marba u Israel ulah temen. Langsung tu bikisni ki jong u kila kandiat unta. So nyap no. Terkata kemudian ia punya keren. Hendrai ki kentin jingker ku. Kilo ki kentin plilenti dak ba ai bu romi ublay. Wa ublay un long ringkat bat pi. Bat un ya lampat ya pi. Syakari ki kepa jong pi. Ini ikin pin pi hang ni. Inem day ban sakut tang hau Joseph. Kani ke kentin pi. Ke kentup yu Joseph. Ya ka ying kasem ke jong u. Kumju ru ki hinmen bat baro ki badon apo jong kalong yeng long sem jong u Israel ikentin ai jingkermen ba ublay unyo banyalampat ki syakari ke ba ini ki kepatun men jong ki kidan ya ba keren sepang jong kani kari pa jong pi leni kita ki kepatun men kadai kari hakaba kila jiem bat bakis ing jong ki kidan hangta Nomor kaya telun nang buat ka kultur ka ni. Jong kini ki bawon hian nak po jong ka rekanan. Namun ini kebentar store kakam juat yang iban so tu nama bagi tip juga culture tai dai. Ah, emila ya keren hi long na kini ki lenong ki misakman. Nomor haba ki yap kuntu ya ki sing ki ju bu lang haju. Sami katu ka jing keren ba ki tia ba laki jong ki kpa ki jong ki. Ikan ni ka jing ya lampat ya ki sekali ki kpa jong ki kemut kedi syak kata ka jaka akaba katu ka jing bu ya ki sing jong ki kpa temen jong ki kadal apa. Mut ka kering bercetak. Tiga kata dari ke kultur ke jong ki. Nila de biya keren teng hai tu kila nong ki biskwat ngin ya ban chu ang ni. Ka ai ka Jadi ba kalau nong like pulai ah Genesis like pulai dan Genesis like pulai dan kat kat tu ada ah atau keren cuma di tiap juga bu Jacob yang jaka. bu Abraham ru kiet ina jaka. Hmm. Mantep yak sara.
Hmm. Kau ke ba mut ban biang hang ni so bini penkut ian ka dekat kabar kui ka long ba u Israel ula ai mki ketin kerku bat ki ba ai jing kermen ba ka jing shong jing sa hakari Egypt kan dei ka bani serta dei kin hab ban mi ta bani phai pat sila ka jo bari Hmm. Tengi jam na sin dekat kabar puar ka ba penkut sunan ni kan ka Wow. lenam nan puli kan ka dekat ban ngala ai ha me ka wei ka benta tam na lor ki hinmen in bau jong me ya ka bang na kini nakakti ki kinja amor dala ka white lam bat dala karente ti kini ki kentin hang ni ki shulong tang ki kentin kum ki kentin jing ai pateng hala ujong ukhun uba u e u Joseph u ai ka benta tam na lor ki hinmen kin bau ku jong u Joseph wa dia kata ru kadi ki uyo na kini ki kenja amor na ka jingjap tma kan ite Menangkap ni dikintin ka white lambat terhenti kedai baik haka jingkat ma yaki kenja amor. Te ya kata te nginu ya keren kita kita ma ni kita te isulah ta heke jingat nanti iba le sila deng ya keren duk inu yo ka jubab iki. Hendrai ke banyarap iki kalau iba kajing penyo benta yau Joseph uai kendiat kambun banya ka badai bat ki henmen ki jumbo. Te ya kata te dan kentin deng ya ong kumu dak kumu bat ne. Kajin peran kami ni oh hima kawai lam man kan tiang Ah, jadi gidak ki basyai ba ucap dekat tamang hmm. kadang ngajing ong ba katma kadai ke basyong an ke iman hakapor ke jong gani kapor ke jong jakob lei makiyat lenti ke jong ki bar ki tengku kajing ya khun ke ba na kawai kapor se kawai pat bat kajing sim la ke jing rong ya ke jing don jing em ke jing bu jing sat jong tu ke hima na tu ke jaka ke jok ma kada syong an kam dei do pet ku bai patแต่น้ำตาหังเนี่ยก็คดกับว่ากูอาบเลยกูเรียนทั่วรู้ได้ตะบูชิบูเอลจอมกูได้อายเป็นตาตั้มบุกุมก็จริงๆตัดเต็งบะชาอูจุเซบ Kita kendong bagi niat pada nak iki bagi au mentan baka thama kalong ke basyong an te yo ka jawab tan ke kuma kata ke jeli ke baki ni ki dang long tangkum kalong ki long sem ke bakan liat aku jeka syakoi pat nomor ka cap ke bakum nu ki tengko tak hadu bakin hak ban dapen mi da ka jingele ka belong kum ka thama kata te kumagal ong men ne kan long ba ngimla te ban champang nomor gini pen kesannya do nomor kan ni ka dei kabagi puli tang nakaliang ka jong Israel ang ni kabagi day hmm berkata ka jing kini na kini kenja amor na kini kenja amor ika situation ka bakumlu ka kya ka bakumlu kali jia kata te nyim la bat pai pa nam kan mau bangi la jia kandu iko kum kani kepadaan ka tama hmm yung rai ai banyarap ni ni long ai belajar nginum ya li hmm dai ai buyo tentang bersim ya ka kum ka ganti jong le jong dia kata hmm usah penting pada kalau jauh kita kita hi benta nomor hmm nanti nya ada sewai kan penmi sibun ke jingkli kam tam i hi kam bagi i kata ma jadi jeli ke bagi melak pai pa bat ke pengi wis kat de ma kan ke jok ke jengi ke benta hmm e melak ban so thu ban sepang ke benta ni kai ke bok badan kam hi di tang kita ke benta kam syakpat ke dia adu kan kat keluar hmm kuai tu hmm terkilong ke benta ke koridor lagi Tani ke baat muar pada kani ke lontang kasi ke jik penyo benta ke kham tam ye ki be pada ki jik sam benta ki jong u Jacob ila ki jong ki khun ke
Di ban ong balai pada buyo benta khamtam kita tengi song tu hi ne marba Joseph Rista mu un chong kare beka mu Benjamin entah hi kun jo kare ka bo kham ie jo kop kham ie ba ah kun jo jing long temen ke jo ne chakmat ah ke kare nong ta ah di long ha pedeng jo ki ki jikar ku kum di long u ye keren betik tang bat u Joseph om bat u Benjamin u bashpara u Joseph marhang ni kalong ka jing kandu pedeng u Israel kum ukwa bat u Joseph pada kum ukhun bo bodan ha ka bor sinchar sudah tangi silain man ong ba kani ka benta ka bang ia pule kawan ra hangi ya ka jing tip ka basai baki argot ki khun chanrang ki jo Joseph kiba ulak ha hari Egypt nakat tengah Egypt la ban ong ki bomday ki tenrai nakanan Henry kani ka khep jong ka jing bukti ka jong Jacob akini ki argot ki khun chanrang ki jo kalong ka khti jo jing ka khu pat ka deiru ka khti jong ka pun ya so pura yakini ki argot shala ka jong ka tenrai yin ka jong Jacob anu Israel ki main kelalong ki khun Israel ki bapaka